khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Uwei u rangbah uba shong ba sah ha kynjat football, uba kamai jakpoh da kaba kamai taxi, uba ju ïeng stand ha last stop Laban, bad uba ju kamai kylleng ka sor Shillong, u la pynkut noh ïa la ka jingim lajong ha ka ïing sah ha kynjat football Shillong. Ka jingkhlad noh utei u briew ym shym la tip na kaei ka daw, bad ka la pynsah lyngngoh ïa ka ïing ka sem jong u bad ïa ki khun rit arngut. Katkum ka jingjia ba la ïoh lum jingtip na ki nongkitkam shnong lyngba u Bah David Nongkynrih, la pyntip ba ka jingjia ym lah ban batai katno baje ka jia, hynrei la shu antad shuwa ban sep ka sngi. Kumta ka shnong ka kyndit halor kane ka jingjia, namar katkum ka jingtip ka shnong, la ong ba u dei u briew uba bha bad ym don dak sniew ei ei hapoh ka shnong. Hadien kane ka jingjia ki pulit ki la wan poi noh mar mar ha katei ka jaka ban leh ïa kaba donkam katkum ki kyndon aiñ.